UCM ka KHADC uba penyat sing siem mentaka khat lai tarik no pra arja ar phaulai ule thu baka council kan penut kumba khat san lak tingka hakashisnem ban thap insurance by sumar yakinong tre but uwe unong pang ula ban yo ka by sumar kumbalai hadu nyo point san phaulak tingka tangba kani kan shong kat kum kakarta jongki ya ka jingsiu kan long kat kum kakarta bat ka council kan penthamai man usnem sha ke SBI bat habaki nong tre ki pang kila ban yo by sumar sha ki jaka sumar ki bakan thup hakathup jong ka SBI ki badan shabar ka jalaru bat kumju hakani ka executive committee mentasni ni lashim ya kawe karai ka ba dan kam ka ba idei bat ka welfare scheme jong ki employees ki jungi ki bam duna let's say ya ka praspa mut hang ni po ki batre hapo ka Khasiel Autonomous District Council kani ka long ni lashim ya karai ba nakalian ke isi kan penlut katu kat ni ka jingirap ka banlongkum ka medical allowance yaki employees baru namar bala nyopus nam bangila don ya ka district council na lagi phai ka jing don kam jong ki staff ki jungi ki officers ki jungi ki noktre ki jungi hapo council kam don ka medical allowance yaki kani kabu jing bat tang hapadeng san banai bangi syom hang ni lalap buntli ki cases ki jing ki ba ki wan ki noktre shangi ki officers ki noktre ki ba ngat ha ki jing pang ba bat ki ba kham jenjar le se bat la banong ha ka long brio man brio ki ha ban yo jing sumar om tang ha sor shilong se ha ble chabar bajala ki ha ble chabar jong state ke jungi ban yo jing sumar te ka wanra ka jing ban khia haki ya ka jing lut jing set te habide bakani nakalian ke executive committee kelarai ban ai kum ka medical allowance da ka ba ngin ya trailang bat ka SBI bank ka ba ngila ya keren la ya slok la shibanai tam menta ya ka ba kin ai ya ka special group insurance medical package ka ba long ka lat jingirap nam ta ki employees jungi kum ka kinhun hi baro ngi insure ki hapo jong kani ka plan but ya kani ka premium baro bei tingka da ka executive committee da ka KHDC but ya kani ka jingmang ya kani ka jingmang namar baka ka jingsiu yaki ka syongkat kum karta namangila shimlut baro ki details jong ki employees jungi ya ka sngikha but ya ka rata baki don menta te nganshu yathu tindak long ka jing siu ka jungi yaki katkum karta kan long ka medical allowance ka ban cover hakashisnam ka ban yarap yaki habapang bastom hakashisnam ye iwe employees kan long nadu lailak hadu nyulak shiteng hakashisnam kata ba kasyong hakarta jongki takadaw nga namla bandong specific katno kiyo mereka kasyong hakarta ka baki ki hidon te but ya kani kabakam sutanat shushu kalong ba ngila batha ya ka SBI ba trailang bat ni ka executive committee bamenta bakin empanel ya ki hospitals ki ba dan kam namar ladangi phai hajing pentrekam jong state government kum ya ka MHIS ni ba ki don ki hospital ki bampediang ya ka MHIS syabar tengi ngim kwa banja kunta bat nilai keren sani bah nilai don meeting nakapor but habide bat ka hospital baka ni ka medical allowance ke jungi bangin ayaki kala empanel ki babun ki hospital ki bapau hapo not east but what shabaru kum ka CMC belor ki wei te ngits kem baka ni ka sinjam baka executive committee ka shimenta namta ka welfare scheme jongki employees kan longsha ka jingira